trong kasih hadu jing sep trong ka ungan yai ra ya ka jing pa sa shi sien na ie ya me nga ie ya me ma ba jing sen pa ya sweet changa di dong ha di ti chong me hadu jing mi trong kasih hadu jing sep trong ka ungan yai ra ya ka jing pa Shilenter na long bayay ne Shilenter may yay long baba Dadonod nagkaborbaro Ngan yay ray yakajing ha
yakachimpa utwa sashisingirwa shilente melong bayan nanget ni wepi wengi ma di kajingka ka chongle shilente inwai kana juwa inong shilente ka chimpa chongi potwa melong ka shisha ba daro lord but come or baro ungan yaiwa yakachimpa utwa ungan yaiwa yakachimpa utwa ungan yaiwa yakachimpa utwa shisha potwai the shisha blay melongu babha melongu bayai ne potwai melongu bam chukela melongu cho menen menta berchki bam chukon melongu blay jong Abraham melongu blay jong Jacob melongu blay jong Isaac melongu blay jong iro hane ka por potwai Hachim jong Abraham, hachim jong Jacob, hachim jong Isaac kotrai. Man melong yai ni hado kini kisni hachim ko jongi kotrai. Namar kata gani hachim long ko jong me kotrai. Melong ubam lawan kela, melong ubam chuk kela, melong kotrai ujo menen menta barchki bam chukot kotrai. Kum makasni kotrai kam sange banteng chai malakasni malakastep. Kum taruh krok kilong kicing yai ni kejong me kotrai. Kiai thamai malakasap kachim jongi kiai thamai kachingi kotrai kaching yai ne kachong me kotrai na kata kata kotrai nyirwai oh hallelujah oh shinen ter melong yai ne shinen ter melong yai tapi mari kaching yai ne kachong me tong nyirwai la Hallelujah. Abang inang ruai gani kecing ruai sepang kecing baha kejong try. Ngakua ku kikun kejong try. Nengkong utrai u kentu yang ba nganam siruai ka tambang la deban ruai. Kelam da sengotu ya kata kecing mut ke bajeliu kejong ka. Hatung iman em kecing baha kejong try kecing im kejongi. Iman em rai kikti kejong pi ba pi iman kecing baha kejong try. Ngalabani hoi sengap ke bau try open scam lembaga kecil kejong ulai uang kumni uang kesam ke basau pulai mentah utrai jong me uang kumni yame ko cakap ubala penlong yame bad ubala thaudur yame ko Israel shim ya ka kerteng kejong pi hagatu ke caka ya pi ko splinter ubalai ulat thaudur ba ulat penlong ya pi ka ketin jumlai ko ong kumno WhatsApp ting nabangala siu spa ya pi haleluya ublay ong ngi hakane ka step WhatsApp ting
ngala suspa pi ke jing baha ke jing snai ke jong akin but ke jing ke jong pi haleluya compare ke ai galanti ke bangingian compare ke ai ke jing syam ngap ke jing ke jong play ke ong ni daka English ke ong ni when you pass through the waters I will be with you haba pi ai leng baki omba ublay ong andar rangkat bat pi as when you pass through the rivers they will not sweep you haba pi ai lembaki wa lembaki jingat pelong kenom rong no ya pi when you walk through the fire you will not be burned but haba pi ai lomba jong ka ding pila bandon apa deng jong jing tenju ki ba meding ga jingim ko jong pi ki ba pi sham ha ga jing ai lan thui ga jong pi sngo bong troang ala kut lan but nrei ublai ong God is make a way when there's been there seems to be no way. Ublay ulang kalenti, habang dan lenti syo lakut lan ublay ulang kalenti. Hallelujah. Sengap kakti ublay, for I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. Hallelujah. Since you are precious and honored in my sight. Ublay uang pilong kita kiba koridor bat kiba ngaburom ya pi hadu kata-kata hakajing pet kejonga. Ublay uang ngaburom ya pi iway. Ki banget ki badan agane caka haleluya bat pilong kita ki bokodor ke jong try te hagane ka por da syang asu thu e kata ka jing bah ke jong try bang kerpat bang ya i no yalam praise and worship in ruai bang itu ke ruai sa chisin shwa bang ini syong na ijame na ba cheng is na ibayai ne trong na kiran ha kikti trong me na do ching mi trong kas mi ha do ching set trong ka ongan ya ra ya ka ching ha do try shilente
yakajimba utwa. Hallelujah. Tangila di ka po masyo ay mo yung tuwa kajimba kajong. Kupang yung man ay mo kupay. Nandaw ko jom yung chisu. Kajimba kajom yung kotwa gimat. Malaga step, malaga sni. Malaga klimat kajimba kajong yung kotwa. At kung mangirway, silenter me lang ubayay ne. Silenter na sisya kotwa me lang ubabaha kotwa. Silenter me niya idan regan mat ni kotwa. Silenter me niya idan mat ni kotwa hadok kotwa ka ni kaperhaya play. Nginam so syepte, nginam so luat kotwa. Nama melong mamihasanda jingi kotwa. But melong da sisya ublay ubabaha. Amen, hallelujah. Pilaman chone kapor. Amen, hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Jero itrai namar jangre kasngi. Ya syabat nga kapor kadai mentak layat sebagai arpau. Ray gajing shisha le se ngap nganyo kapor le se nayo si kentakan tambiang na katno ray ngamtip le se lakalaban tam ni kataru ya syabat nga. Ujisu khot ikisanran Petros begitu laingot. Ya syabat nga to phimya sya phimla ban ya syabat nga wat tang si kentaru. Idon ka yeng kan jong ublay. Ngin kemen ban don ka yeng kan jong ublay ngin ya sya. Nganum tu pala di kapor wat num bosun yang nga. Ya sya da gajing kemen. Hallelujah. Hallelujah. Saya simpan yang duai. Pangadon haga jingdon jam ya kopa. Ya penkre ko try belai jonga. Jing penkre ka download ka jonga ka jubab ada biang kawan na me kopa. Ain suji no ka jingdon ka jam me ko try. Like dua jingi ka degas ngi ker kui kopa ai ka tin jam me ko try kan penklai jingi ka degas ngi bias ka tin ka jam me kopa. Haga ding Jesus. Amen, amen, amen. Ni ma pergi sini ki por ki bae. Kaktin ka jong ublay. Kong Paul si Timothy bagi sini ki bakado kenwan ki por ki basitom. I ki ki sini ki por ki basitom. I ka tangim la banlen. Masih rupang seniang rupang kisiar ladepang iba bonjat dut rum long di su ni iba ki ki lanang yat sabae harai ka tin ka jong ublay ka khot yang iko ki banget ngan puli na ka proverb kitab proverb kal nong ka ba at kusau ka khot ka ba sipo ladamen phayan ha ki sngi ka jingjenjar ka bor jong me ka long ka baret oh hallelujah ka jing khot ka jong ublay yang ika long bengin long klanya paning jogi por ki bae Bun ki brebat bun ki bangai kilong klan tang hakapor basuk ting babiang lut baro handren lawan ke jinge pat mlayeng pat u Petros boong ngan yap namar jong metra Jesu lawan ki por je ke jinge u pe Jesu na jingai ka jing khot ka jong blay yang abad ngi ko ki bangai bat khong ka balang ngi wei pe wei bengen long klan nya paning jogi sngi ki por ki bae kine ki de sngi ki por ki bae bengen jeng scam haka jinge dei jing bat utrai Kisni ki bae kaktin ka jong ublay haka way ning interpretation kong if you fail under pressure lada ki wan ki pressure ka jingim jingi lada ngim layeng ka bor jongi kalong ka barit lada ka bor jaga jing pen soy ki bor yung suitan ki logi baklan lada ka jingirai jingi ba utrai kalong ka barit yen sasha job nginom la ban yeng ko ki banget ki khon ka jong ublay yen sasha job nginom la ban yeng penang jo kita ka jinge hari ni ai ngoi ublay be ngidon ka tin ka jong ublay ka bla khot lu pai ngi ka bla pen kre ka bla ai jing hikai ngi bangin tip ba habawan kita ki sngi ki ba ngien long ki bla pen kre pat om dei ru tang da ka bor ka jingla ka jangi nalade ngidon yo way pat ubla job i kita ki jinge baro u Jesu hallelujah hallelujah ladangan phayan ki sngi ka jingjenjar oh hallelujah. If you feel under pressure, angkat in English. Kisni ke jinge ke jing jenjar, ke jing pensoi ke jing tenju.
on tenju yang iway pe iway ong ka tien ka jong ble u pol si kinong koren u thowong u taw bamut ban yeng to on husiar to on pe bha yo kelon taw bamut ban yeng to on husiar yo kelon ka khot yang i bingin husiar ngin pe yala de kumno ngi long ha ka jingre jingi bat u ble ha ka jong chiem jingi ka man la ka sngi ke jinge ke jingele ke jing tenju ken wan ban pan thaj yang i pan thaj ban pulei ka tien ka jong u ble pan thaj ban dwai pan thaj ban wan sa ka yeng ka jong u ble yale ban pan thaj yang i ban pan ret yang ta ka bori ka jinge ka jingi ka bangi dan ha Kristus Jesu da ka bor jingi ka ret ke jinge ke klan ni nom la ban yeng ko ki bangai ka khot yang i bangin pan klan yala dia apnang jeng di sngi ke bae ki sngi ke khaddu ki bangi don kam pan klan yala dia ha ke baro ha ka jingre ki jingi bad u blai ko ki bangai ngem la su ban sulong ban shu em kum ha ka por ban sulong ka stam ha ki por ki wap ki post nem man shwa ki batang shi de khot ad de khot la biang bangin job i ki jing pan shoi hare em ngi hap ban klan ki di sngi ban em da ka tin ka jong blai ban bam ka tin ka jong u blai ujo puang nga kham nyokor dori ka tin ka jong blai ban ya ka jingbam badan kam nat ka daw la ban yang scam up deng jing tenju wang wat la u blai penyap yang aru han rengan ap ya u kamut ngan mente ni ka jing dei ka jing wat u blai ujo pelawan ki pressure ka jing em jong o nakalok long ino ben no hek ino yo blai jong me rei em u yai ne open klan ya le de ha ka jing dei jing o du blai u yang scam up deng jing da ki pressure ki bala ban wan ha ka jing em jong o hallelujah ki ai kita ki pressure ki wan ha ka jing em jong e abang pet na ka tin ka jong blai na do was dang ka kitab Genesis ngi e ba ha ba blai thau yu Adam bat ka em u boy ki ka per Eden o ngam nget ba u blai wan pet ki si sin si banai harai man la ka sngi wan pet ki le yu o ndawan ka sngi ka baning kong ru biang bet o ki it yu try kini Adam bat ka em o ki kemen ban wan hi kendu yu blai ki kemen ki le ke badai hari sesi sngi at sngi ru ki le ke ta badai hadin sakat tu kat nepat lawan ki pressure ha ka jingem joki u syaitan lawan ha ka jingem jong ka em ban pensoi ya ka em bat badio an pensoi yu Adam bat ki lahap no ha ka pop kim la ban yang scam ha pedeng jo kita ke jinge ke jing pensoi ki pressure ke bawan ha ka jingem ka jong Adam bat ka em ka jing pensoi ke jinge ken wan ha ki babun ki liang dai tang na ka wai ka liang ko ki bangai ken wan ki babun ki liang ngi Adam bat ka em u syaitan ula pensoi da ka jing sarong bat da ka bam oh la job ye ki nang tang i pet chiu chiu ngi ya ka jingem ka jong Joseph uday bakat way na ki khat angut si para ki kon ke jong Jacob bat hadin bangitep ba labis ni Joseph daki men jong hadin ba au le thui ti jing kos niu baro bau Jacob pa jong kham i ya u bani ki pat nang ta ndala pha yu ban lai ai bam ya ki shak ta ka jaka ba kia pet ki sumari kilang berat kini ki himen ke Jacob kila pelan bat penyap no yau Jacob oh yau Joseph bat ngiui ba ladon ka plan jong boleh ban pelaj yau Joseph ladi hadian bela tep hatliu yau Joseph nang tu Ruben wadi himen jong ulat pelan kum tu ban pelaj no elo jong para nang tahun la sayu na tliu la de ki Ismail hitu kinong Ismail ki la de pat ha kinong Egypt ha ka ba u Potifar u dei wei na kita kinong rangba ban penyat ya ka yung siem ka jong u Paro bat laong bakat ba u Joseph uladon ha ka yung siem Paro po Egypt ha uru komusamla kawan ka pressure laong bakatin ka jong blai bang do ladan khat nyau snem nang ta ka jing samla jong ulalong babhabriu lempun bat ka pressure kalawan na ka tanga ka jong Potifar ban pensoyo ban la pop Andre u klem feel la kita pressure ko ki khon samla ni ema pning jing ki sngi ka perthai ka wan pressure yang ki jing ko abra ja ka do ka jing pensoy ka babun jat ki wan ha ka jing em jong kum no ngin le in job nem ko mo Joseph u job ya ke jing pensoi ke bawan ha ka jingem ka jango
Joseph ula Job. Joseph ula Job. Haka jing em ke jing long samla jong o. Klem syarem ban ya lepop bat ke tengah Potifar. Bat lada. Joseph ula rem no kita ki pressure ki bawan lembah ke tengah jong Potifar. Ngangej unam la ban penim ya ka ying ki jong Jacob ya ki men para ya ki jib ber ko ublay un say the way pat. Lada utolot apring jo kita ki pressure ki bawan haka jing jong o. Lada klem no unam la ban pelaj yau ya ki Egypt ya ki kon Israel yau kpau badon satai spo. Ba ap khmi lanti. Badon kam ya ka jing rap ka jing pelaj. Ladang ilong kranya paning jogi jenge mdai bengila ban pelaj tangila de ila ban pelaj ka pateng ka jongi ki we ki ba pej na din jongi kum nungen le khot ingi bengilong krany we ki kon ki jong le ngim la su ban ya im jablo ban su ya ngai ngai hai ke ki jong ka perthai ban su long krany tang ha ba suk ka perthai pa ba shit ngi nda slapat missionary na wheels kilawan siya ngipat na dong hadong rule sempo jeseng ngoksan ba o nangawan jeseng ru ngalapet pat naga YouTube lada ka khamba kum ta to lada ka long kum ta hap ong noi ki pastor ru ki banget nganget banom don ki pastor manong ton dom yo wan jeseng ru sia thiet no dak TV hayeng nei wan jeseng su hrei pol ong klem da e lang noi ka jeseng lang ki ru khoj dan kam ban wan lang se ka yeng ka jong blai ba kum kam met ka jong blai ban ai ngo lang yo blai ka jing bha ka jong blai isngi ki bangi em gi long ki sngi ki ba e ki ba dap de ka jing e ka jing le ka jing ten ju ka jing pan soi ka jing em jong e ki ba na du was dang ka jing em jong e hadu wa kut ni hab ban ya khon ni ka jing e Joseph ula Job bat ula long ka jing pelaj ye ka jaj ban re ka yeng pa jong o ye ki khon Israel hallelujah nang tah bang apet ya ka jingem ki pressure ki wan ku ki khon ki jong blai baga por ka jong Joshua man ka por Joshua na du Moses habaki lait ban yale thma ki job pa ya ka thma ki job pa ya ka thma maru blai don rengkat bat ki hanrei ha ka por ka jong Joshua habala pha ban lait yale thma ki to ki snong ai la pha tang lai hajar la ong ba dai ki snong ka barit Dadan kam tan sibun ki ken singan hare nakapop ka jong akan kalaja ka jing syarem ila phet yap bat kila syak penyap ro ki kon Israel ngong chi ku ki banget bakapop ka bangingi le kolong ka jing khang yu sitan ban yo ban penjot ye ka jingem jengi dingin syarem pat langis ngos nganyo kapop ka bangi le ka pressure ka wan dapat ing melabyang okin job back hanrei lawan ka pressure ho akan ban kwa ka ksiar ka spa ka barandi gitu ki rupa baro nila ban job ha ka wei ka bentah nila ban rempat ha ka wei ka bentah ku ki banget ni ha ban sumar bahai ki digisngi khamtam ka perthai x bai upol ong ba ka jing sliu baro ka jing sedang jigi sliu ka wan da wi x bai ka jing syarem ki konisel ka wan del ba ka pop ka jung akan I pressure kila ban wan haka jingim ka jangi haki ba bun ki yang ngila ban job haka wei kaliang ngila ban rempat haka wei kaliang ni hab ban husiar bha teng teng ni kwa jing mentoi de ka spa yu de ka spa bom de haka jingim jangi hab ban pej bha ku ki banget ni hab ban pej bha kum no ya ki wan ki jing kwa bra haka jingim jangi ki jing kwa de ki ka spa bom de ngin hab ban husiar bha nang ta i ngaken mau ya ka jingem ka jang uge hasi udai urang udai usakri jong nong itul pau bakrau tam jong Elisha badan hakti hakajat bat man ka paru Jordan ringkat badu Elisha udai usakri babuat bayi Elisha uji iki kamba pada kapor wala penkhia unaman lara kita ki jing sngongu Yo Elisha ban ai kita ki jan kiriam ki pisa ki baro Elisha khulam tre hare ka ne ka spa kalawan ka jing ta hau apa uge hasi bat la ong ba andala katu kat ne por kalawan ka jing benut hau benut ba neu Elisha kentaj ya kata ka spa ko ais ngobha unaman
But ula thok naman, ula naman stinti, but ula let be ban yo ika kaspa kap ko na naman. But ang dalawan, long bau naman habo kli u Elisha kli, yung Gehazi hatu kay barok kilong ibabyang wong hoot. Ulek mo yu rey ulayo ulalik sim lapan lu tika kaspa baro kaba unaman Aisha Elisha ya ko Elisha klem tre bat kalawan Elisha ulabitar ulang baktu ka jeng nang tholi baro name naman kan hiar hame bat ka pateng ka jame ong sinila ban job aku wai ka bentang ngila ban don bat utrai man ka por Ugesiru don hajan jong ni nong itul pa wakraw yo iki kamba hanrei ka don kapor ka ba ulat hajan habawan ki pressure jaga jingko aspa laliam no penggan mau yang sina kapor sa kapor baong we rikraw jong le John Bunyan there is a way to hell even from the gates of heaven dapat yung baladon bat nong tulpa yung baladon hapneng haray une udang jengay bah bomdon ka don go back bahabawan ki pressure la liam no ko ki khon ke jong blai ki pressure ken wan ha ki ba bon ki liang ha ka jim ke jangi to ngin yang scam kun kinang jak ngin yang scam na kan mau ka jim ke jong Samson inong bishar Ublay usay Samson ban pelaj ki kon Israel nagakti ke jing jenjar jongki naki Philistia hoy hagwasdang ka jingem jong ublay don rekat badu uyaj ule kamba upenyap ika dingem ika sing utang ika to ki lai spa ki mersiang ujob ika Philistia barok hari ka don kapor ha kapor ka don kamtam ban penjob iki kon Israel bat pelat iki ti Palestina hari hak wakadu ngi balawan ka pressure hak dur jong ka lilaila bat hak por ka bodon kam tambun job iki Palestina uklem la le Asia balawan ki pressure ka lilaila ka lakro yu shisin ru ha arsin ru ha laisin ka job yo mensuau di baklan hado an la pressure ya udah kan dilai la ula pla lu di kita barok kis nyuk kli kita ki jing tanyo to le ki badon la pla bad ka bakadu baman ka por hul le penyelet mau penjot ujab iki place ya ki nong shun hari ka bakadu ondang ka dilai la kala perta Samson kini ki nong shun ki place ya ki lawan pelat no iki kunisel kini ki lawan ban job ya me man ka por la ong bolej tang suki kakti tik telai barok ki tri ki bate yau ki lalong tik telai berni ki ing depai hari ka sien ka balai long bau klem la le Yesu hakapor ke badon kam tam ban pelaj ki kon Israel ula thayan ha pane jong ka dilai la ka balong ka dur jong ka pop ko ki kon ke jong blai teng ka don kapor ko blai khot yang ngin pelaj ino hari ni saken oi ha ki pane jong ka pop jong setan ngis ngauhun ban biang hang tha ki kon ke jong blai ka jing khot ke jong blai yang ngi ka long ban pelaj ya nur ino kumbo blai la khot yo Samson ban pelaj ki kon Israel hari la sakut no la yothya no lengai hapane jo ka dilai la ko ki kon ke jong blai ki ki sngi ke jing pen shoy jong ka pop ki ba bon jat ha jaka ba ngin don ha ka jaka ba blai khot yang ngi don pen man ha ka nur ko jaka ka ba usaitan ula ban le yang ngi kat ba mon ban i kelawan ka jing ram ula syapan yap dai tat hadu ka klip mat ka khadu la phai pat chau blai long try ula dwai da ka tonut baro satang kan de shisin pat ula yap aro ka pressure kawan wat ong mga klan Samson ru klan hanrei ha khadu uyap hapane usakut hapane jaga dilai la uta bomut ban yeng tun sumar bayon kelon ang tin ka jong blai wat ngau klan tang ha ka jing klan ka jong phi pe chau try jesa sno ha u ka jit na u bolong ding sawan bolong mau siang ka kut bas kham nong aplang brot jong phi pressure yo Samson da ka dilai la ha ka khadu ka bor ka jong u kala kan ra no na u idon kam nong klan ha paning ki sngi ki ba he
Iron kam long klan paning ki sngi ki ba he abangi phai shaka jingem ka jong sim David man ka por ho David lai bani le thma u job be ki nong shul u job baka jing don ka jong blei ka don ringkat ba du juwa ka khmat ka jong blei Hari abangi pet na ka tin ka jong blei ngiu i ba Hakar Samuel kalau nong ka bakhat way ben kong tete Awa ulale pop la klem ya ka Batsheba u klem da kano ka rukong nangi pulih hang tu ngi i la ong ba ti ha ka snem ka baki sim ka julet ban yale thma thma ki Moab ki Amon ki nong shun ki don saudong ki khon Israel Hari David la yu pha tang yu Joab bat ki way pat ki kapten yala di u shong ha Jerusalem Hạ tăng cái quầy phật Teng wo blei khot yang ngi pha cái way o don kam ban duai tangi pastor tangi tu mangi te em lei dangim duai ru em blei khot ngi ya baro ku ki bangai ja ka balang bat ngi way pai way ngim la ban syong itai ban bo ka jingkat khli hano re hano u David ulamat ka jingrem ha ka jakabon let sakathma u syong yela de po Jerusalem jing seim ban la syong haying seim La pek nang tena beranda la yo iti ya ka Batsheba kan thai wa babreu ka sum lawan ke jingkwa brai lawan ke presau la le pop aban kelah ka bamot teng ke jinge teng ke jing sarem kawan isu shania hakiwei ya la dengem le u David sarem u klem ya ka Batsheba u shania hakiwei ma ula de ban let sakatma kum leader ban yam hare u syong ya le de hayeng akten ka jong blai Amos ong có đít như kita ke basong ki basong suk haseyon song suk ki wei kinang lek badia le thma ba phi song suk long bala tem ni kita ke basong suk haseyon im David umat ki jing sharam aga jingem jango hade tat hado won da kelak wa mot ublei la restore patio ban long khwanya paning ki sngi ki wa ko ki khon ke jong ublei abang apet ye ka jingem Jong ka Esther Baka Esther ka jit Ban pelaj iki kon Israel iki jiu Naka jingyap Naka jingshun ka jong Haman Ban pen khoj lut iki jaj baru Israel baro Ka Esther ka yeng ban pelaj iki kon Israel Kam siman thaj Ladaman thaj yan iki sngi ka jingjanjar ka bor jong me ka long ka baret Tu pelaj ya kita coba dang rong no siaga jingyap. Bad ya kita coba jan syak penyap tu sumar bamen khang no. Lada meong hakmi nyem simtip ya kane hatu uta wa thoi ka do nuot perkhat ya ka. Bad uta wari ka men sim jong me tip ya ka. Bad on ai na em ha wei pa wei baro kat ka kam jong o ngap blei khot ngi nong kinong pelaj. Đây mình sử dụng súc yêu lấy seyon lạp yang lấy dễ xanh tay lấy để kini pat lấy cái tăng lạp bôi bên này lấy để em lấy ông cordit như cái tay sử dụng hạt seyon còn khi lấy pelaj như tay ulang sa dong no sa cái jing penyap lấy pelaj cái Esther haba la jiat ya ka na marba ka tu ka tengah ka jong sim Ahasuerus cái lấy persya yo la jiat pat da ka pasti Esther panlong ke tengah ke jong sim Ahasuerus lapan sengobha bat yele de kalau nah yeng seim hare ba kayo i ki kun Israel ki jing sya berngam ban sya penyap baro au Haman kala yeng ban pelaj ki kun Israel kam sim man thaj apa ning jik ki jing Wat la yela de kam sim jit ha kita ki comfort zone jo ke jing si man ong ngala byang yela de Henry ka don ke jing sngo khia na ka mantha kini ki khon Israel ki pa ki para do para snam jonga makiru mangai yela de ngala byang hari kam sim jit tang yela de ka jit ban pelaj ro ban yeng pring jo kita ki jing bat ka yeng ban pelaj ka sim karai kong la dang ayap ru ai ngan yap ka hukum ka bamla ban ku muslim la dau sim pen iu tau ding dok ser wat lektur sejan yo sya krai kli Rai maka kayeng man pelaj ublay ule kambak. Tapi dek khmat beriau telah menong pimla lei pimla lei ka hukum juga mit ki persyam la ban penkela hakmat jong ublay penkela lu ki baro teng deki khmat beriau ni pej mla
bling em danga baro kilong ki bala ki khon ki chong blai wat pet ki jing e pet changa ka Esther ka dei ka khon swet ka jit ban perlah ki jiu ka yang skemak ning ki jing e kam khamen ya le de haying siem ka jit ban sha lam ring kat bigita Israel baro bat la ong hagi zakat baka jing bitar ka jingyap kan ja ngom Mordekai jadi kon Israel raja penban ha khong pong ha uneu Haman batumuan penjot yaki kon Israel ka Israel ka Esther ka jit ban pelah yaki jiu ka dei ka kon swet to ki kon ki jong blei tep yakata wat ong nga baduk nga bom long em wat ong nga ngam long em ka Esther ka dei ka baduk ka dei ka kon swet kam long em hari habaka yang hakaliang ka jong ublei pendon kampat yaka ublei pendon kam yaka wat ong ngabaduk wat ong wat ai dao ami peje ka jingim ka jong Naman ngiui bau Naman udai bapang yang thole udai rangba sipai jong Syria baju wadra ka jinjop man la kapor ya ka hiu sim Syria badi ka hima Syria hare na pulib ha hang tu naka ar ki sim ka basan ter hang tu laong bau Naman dei buriu orang ba sipai wa klan badan buram henrei udai wa pangyang tholi dei wa pangyang tholi uba biang lut man kapor balik ma job lut hare udai ru badan buram namar ka jing klan ka jungu man kapor bawan rathma ki bri ki buram ka hima ka buram sim buram ya kata ngim la ban len bat Henry laong baulong bapang yang thole le sin da wan man kapon da jok thma ki briu ki le risa Naman Naman kublai shibun au ki le recommend lau la recommend ha kat badang i tai pai ba da lawan ye le de hayeng pat da pek ye le de hayet ngosi ani yang thole lanu jam lanu ngan jam na kani ngosi dalai Rahman la job kemen dawan pat haying da pek elade ni i kadur ko bami tenat ngosi hare nangi pek ham to ngiui balaong ba la don ka we ka samla Israel ka la sharing merau napo Israel syata syapo hima Syria bat kala long ka syakri haka ying si haka ying ke jong Naman kala syakri ya kalok ke jong Naman ngap kadai ka merau kamut myot tulok myot bisa yo tang ka baham tang baklayu kamut tip ka janjon myot mesti kena kamut myot bisa myot yeru em Henry laong ba kani habaka pek yau Naman ulong kenrat jong o kala ong komno kala ong ya kata kalok jong Naman ni banau kenrat jong ulet chau neu nong itu lupa po Israel ubrio jong ublai unlapan kia te ya unagan yang tholi baro angta kata kalok jong Naman kale kren bat kita syakri pat kita syakri jong seim kile ya thu haus seim Syria la ai hukum hong Naman wang kilet syatai syapo Israel rak kan ke city lek kan ke sipai lek kan ke jingai ngobha balai phat duai le kendu ne ubrio jong ublai balong Elisha baman jam kan dengan yang thole bat haba Naman bat kiken hon jong ukila pai syari Israel une usim Israel nengkong ula syapti yang ulamut kata ba une usim Israel uhaban pen khia ya Naman nang yang thole Henry em dei ka jingdon ka jong Elisha bat yui bat andalalet Naman ulai ben kendo Elisha usim Israel ula syapti yang kata-kata bat haba Elisha ula tip usim Israel ula syapti yang kata-kata ula khuslai ula lek bani kendo ula ong wat syapti don ublai bat dalai kamba balong pha yau tau Naman ba unwan syanga bat andau lawan Naman sya Elisha Naman da ka jing kedonut ka wasngau ba ndawan mangakat urang ba sipai ngani kendu yau neu briu jong ublei nong thulupa ta un burom yanga Henry
Elisha ula syupha do syakri ong khele ong yau naman bon som hagawa Jordan nyau sen bahang tau naman non sum nyau sen katai ka abana par Jordan had Damascus ki kham khuj pha sum newa Jordan ka kham jeng ing te khuj na em na las dang du jeng kerman harai dangi pulih bahang tu ngi badon ki syakri sapule ar ki sim san tete badon ki syakri ningkong unaman ulas dang bandu i ka jeng kerku ulas dang mat sai la kum no ngai pani dau harai don ki syakri bong em ko kan rat la dau nong thul pa jong wong ki sulet ban sum nyo sien kan e yu ya me bat la ko ngo pan jam ni ka do not ka jong naman ngong fi ko ki khun ki jong ble don ki ministry ha ka balang ka jong ble iba ha jaka ba ki wei ken do i ka jing ku phila long ka jing ai men siam ya no re ya no ro ban long pat ka jing pelaj unaman ula dei ban du ka jing ku ning kong ula bitar ras sai la em kum no ngala ban le han rei ula ko ngong don ki ministry ha ka balang ka jong ble la da phila le kum ta ban ai men siam ya no re no ki ula dei ban du jing kermen ki ula dei bat jot noมันยับเนาะหาเรกิยัยเนะเฮาตรายกิยายมาดูตรายอุเบลนจนหลักกระคุยพี่ก็กิคนกันจงเลยหาเรลับชุดงับพิมเลยกันจิงเข่งงานปานนะพี่องอุเบลกันนี่กับซัมราอิสราเอลกับชาริงราวกับพอยชะตายสปอฮิมาซีเรียกับซิมองนี่งานเลยูชเนมารวยงาบดุกงาเดตังกำราวหาเรกัมเป็ดเอเลเดกิจิงกับโบยอุเบลขมัดกับโบยกิบเรียวกิจงอุเบลขมัดya ka ega baka ka nget ka tip ka yoi kalamat ka i ka jing crowd bor ka jong ublay o don ringkat ba ki kun Israel ba Elisha ka pha sa tay bat dei lumba jong ka ni ka samla Israel ba unaman umat i ka jing pelaj na kita yang thole baro nganget ba onda unaman lapoy hayeng onda lawan na kata ka wa Jordan ban sum nyosin nên con cái brio để cái ông yêu thế hay là lengo bau lạc khuất yang tholiu là theo ngej namar kata snem nadu dang riat hadu hiu kan kan yak tholiam khuất ngam ngej relation lawan hayeng la pet jelade hakayet lai pleng la khuất shisha ngam ngej wat la dam thoru hak bible ngam ngej ba onda hak ta ka khliman do la pet jelade hakayet yu ibla khuất baru kita yang tholi ngam ngej ba un jin lawat itu ka samla Israel hang no kadon bon jin lak kedup ya ka bon jin laong khuglai sibut ku ka khun ka jonga de na ka daw jong kha ba ngalalong ka jingger ku ka jing khya na ka yang tholi lalong ka jing kemen pat yanga le si naman namar ka jing khuslai brosh ka ta le si umtip namar ka jing khuslai ki ban ya u ki ba bun ki briu tang na ka jing khuslai ki ba ban teng ki suicide no ya la deru Leseu naman ulakut jingmut bahkoi ka sngi kat ne nanga kemen makna sabar ka donut nanga pel de hayit nut pe balai bak kinyang kholi kat sapoi ka porbangan sapen kut noi ka jingem ka jama hare deng ba kata ka khon Israel khon samla lalong ka jing kemen pat nong lese ndala poi hayeng jin lak kedup ya kata ka khon samla ndrong na du ka ni ka sngi pham dei shu ka nong trei pham dei shu ka mrao phan dei ka khon janga ne du ka ni ka sngi phan lek kemen ha ka ying sim janga ringkat bat nga bat ka family ka jonga ku ki khon ka jong ble don si bun ki brio ki ba la da phi plale ai nam ta ka tang jung trai ban pelaj ye ki ban ye slok ye ki onda phila poi ha beneng ken sa ong kublai si bun ye phi itai ta de na ka daw jong phi bang don hang ne bat sukwa tang balamat jingker kui le de la byang bangin silong ta ki nong partu se beneng ba manga bat trai jisu ki ki ba marjan jong ipat ki jat lu byang ban re em unaman umat pat ye ka jing pen khia ka dei thang ka nong tre ko ki khon ki jong ble don preng jokhi ki bale chakri yeng batrai kan ta wat do jing kermen ha ba phi em ka jing pers ngo bahai ble akan mau hakikat tu kat nesnem nang wan jeseng ni kan do pra bangai wat thamai nang kli phiwan jeseng ni manu bon ni lam ni kong khi hang ni ngawan bat itai ta nang au ngatip itai di balai bela kenta hayeng jo kita ki bre ki balai bela kenta habaki long ka jing slok ki lo ka jing sai ki yo ban wan ni lam ki men sem ki ba ko dor bat wat ong ngabat trai kenta ngabat sajan nong ngam don ni ngabat duk em phi don yu jesu hem duk chu us em ke si mu trai ki trai phi don yu jesu
Unaman umat di kajing penkia. Day lembad juga dengan merau. Mangingam day ke merau. Ngidai kon seem. Ublen penang kami ni. What I daw. What I daw. What I daw. By daw di tang bajai tu. Paktin kajong boleh probab. Ong bawa ahliaw. Ong don sing. Agak kendau. Unbam nga. I daw. Di kita. I daw was slap. I daw was shit. I daw was kumta. Ublay tip ya kadaw. Umbala pulih maneh. Wong to pelat kita badang syarong no sya kajingyap. Kita ko lajan ban syayap to sumar bamen khang no. Lada meong hakmi ngam simtip kambun lada ai daw. Teng gidon gidaw gi basngau ksan hakmat jong ublay utip ko ki khon ge jong ublay. Don gidaw jamiau ko baong manore mano kamot gi bang ksan ai ro em ublay yu irat. Idon gidaw si syai gi badak ksan hakmat jong ublay. Ban long kajing pen ksan ya don pat gidaw gi bam syo leri ai ro em. Teng ai daw o bakam ta wat u jisu kan mau em bo tu samlau ong bak i ngan tep syai kemi ka jonga teng kata ladi ka wen kidah teng hari jisu ong em to bot ma me nga la khor than teng i pen i de daw blai khot ingi bingin pelat di kita bola sya dong ro sya ka jing penyap u blai khot ingi bingin yang skema peneng ju kita kisngi ge ba if you feel under pressure Ladangi remno ha kita ke jingya kon ke jange ke pressure. Ke kon ke jonglai. Don ki bapet cricket teng dayu le ka test ni ke bele sini teng oh tu teng ha bun rem balai balau ha mla sijang ha ke pressure. Ku ki bapet cricket. Ikan mau ne em. Unong tiet wak ham paunam ha ki snem blada pi de ai mam sing dhoni bale ki 6 de ki yu baro man ba mi ma u kamul ke job back. Hare Ketua tang siya. Haka semifinal World Cup Cricket arjar khat kendai ba ke India ka kendo bat ke Australia semifinal. Ke Australia ke New Zealand ke tiet tang arspa san pho rumpoi. Hak tiki port lai spa ro komod dang job baik batit hadia nu job baik. Latiet ke New Zealand arspa san pho. Sibet latiet chua mana khmat tok prayo laut katukan ne lawan sau Dhoni barok khoj kala kerman Dhoni wan Punjab haren lawan mau tok sitok klem la ban yo wa ki pressure u klem la ban Punjab ya kari India bat na du katu u klem mi syu ban le kai cricket la shele no di ki IPL bat ki bat Ibrio kari India ke perthai ki la ap bau tai Dhoni wan Punjab bet ki jinge ula ban jeng bet ula ban khle bet ni hare ha to ko por ko don kam tam bakar India ka khmi ki nong pe cricket bar ko ke perthai bon Punjab unete hare klem la le ai u rem bat na du ko to ko por u klem ya le cricket shot nong shu la de ni la ban jeng scam ap deng ju ki jinge ki por ba don kam tam kamut ka dei ta ka por ka ba ki brio ki kan mau ai ni ne Ladang yarap yanu ino kapor ka baki ki don kam tam kamut kan sa jingkan mau kan sa jingkan mau ladang yamla ban yarap kan sa jingkan mau do ka wei pat ka bas ngausi ka ba itai khamla le ba ye em ladang yamla ban yarap iki brio kapor bodon kam tam ngong fi in kan mau sa ingi ke ladang dai ka ba ulong ka jingkamen dan dai ka jing ngausi ka du jingkamen Tongin pelat if we feel under pressure ladangi kelano kita ke jing tenju ke jing ke jing pensoi ke jing em jonge ngong fi bak India karem dapat highway nuksa pat hakal yang sport bak kementam na kinong ile bol de mano tip de Messi nomor kapor bola ong tam da job kanai ka World Cup mementangan song thaj no u job sisa bat bon ke break welcome udawan sa sinong ke syat ke kemen angir lagi la pelah ila bening scam deng jing pressure ki wan ka jing jangi ni job ki ai ka boram so blai ibre ko pek lo jangi ru kini ibadon jing kerman kan long ka jing kaman u Joseph lo long ka jing ker khu ulayeng scam apa deng jing pressure na ka tengah ju Potiphar bon ki bre ko jong blai don pat ki barem no apa deng jing ki pressure juga pop ki wan ha ki jing em jango Daniel Shadrach Meshach Abednego Hakiru kiwan ka pressure. Wadong bagi day ki beri jong blay oh ba klan duai te kine te re em. Wadong baka jing kristan ka biang baik na dos dang hakut ka umpanyang ka sudap ba sispa na ka sispa em. Ki jing e ki jing le kiwan.
Hakiru ke wan ke jing tanju ban ya bam ban ya lek kemen lang no to ke jing bam siem ke jing edi ya bam ban len no ke jing ban mani to ke blai thau pan thadura panom duai shu la ong yu Daniel ba manom duai shu ka wei pat ka kerteng laj na kerteng jong sim Darius hare long bau Daniel u klam len no ke jing ke pressure ke ban wan ke jing ke pressure ke ban ke khun sam la ke ni ke de sam la ban ya di ya bam kum no ngilong ha ka por bom don briu ta ane Hakapor bodan beri mang si bau angel ru, Ingba angel jajaj, apa yang kajing tips ni gini. Hari por bom dan beri upat kapap kuba ong manore usitan parlek kini apa kila le. Daniel Shadrach Meshach Abednego, idon syari Babylon la ring merau ikim don menoru. Yo kalat ban bam bandi ban mane beli tahun real ibat scam ya kajinget lawan ke pressure ya ki na usim na ki perlok na baro real panjang scam ha kajinget preng jik tagi jinget wala ka wan ka bor bikin lanoi kajinget syabrat kerem kising tinggam niut ban ketak te Namar hegi blat scam utrayu am kita baru kita pendan buram yang hangan pendan buram. Kita baru kita ap kerman hangang no peleran bukho. To ki khon ke jong lai. I don ne me ke jinget. La da wan ka pressure ka jingim jingi i klan ngi tolat no ngai langai. Ni long kom no. Kom no ngilong. Kom no ngilong ka jing khot ka jong poli ki banget. Ka jing khot ka jong poli ki banget. Utho se ki Ephesus. Upolu tho se ki Ephesus reu sipo wong haka bawai no to long ki ba khlan hau trai ba haka bor ka jing khlan jong u to long ki ba khlan ha padeng jong ki baron lakot no ki baro ko ki khun ki jong blai ko ki no Ephesus to long ki ba khlan hau trai ya kwa hin long khlan hau trai ka jing kwa hre ka jong pol ka long ba ki ba nget ki long khlan hau trai dei tang ki leader Ndai tangi pastornya apostol ki hari baru kita nget celong klan hau trai upolu tho su Timothy kan tu ngap tho su Timothy kum sipai ba bhau Jesus Christ wang mame namar kata ko khun jonga to pen klan ye le ha ka jangai ai ka bhau Christ Jesus jing ang nuot ki jong upol ban yo Timothy ulong samla ban pen klan ye le ha ka jangai ai ka bhau Christ Jesus hallelujah hallelujah Hallelujah. Tu ngin pelaj. La damen thajan ke sngi ke jing jenjar ka bor jong me ka long baret. Tu pelaj ye kita badang sarong no sya ke jingyam. Badi kita ke belajan man sya penyap tu sumar mamen khang no. Kum no ngile. Bang ngapet na ka tin ke jong ublai ngayo i. Bau tu Jisu kren. Sephang ka tu ko Parsi nong Samaria babha. Lawan ningkong le thu bau tu la don wei briu bana Jerusalem sa Jericho le ulah bakti jong kinong tu la pen leng khoj yo la slot yet baro la tir la bam la pen men sound da pulih ka English version kong and he was live with half dead kamut siteng layap adam ya kendu ye no kamut layap lawan ningkong tu lingdo ade dapat ki briu tu te ta ade bahok man ka step udwai kenya nak tak apa ki kon Israel lawan saule biru dapat ki wei ken le let somebody do it lawan saule biru bayat trelang ha juk kayu ya don rengkat bi trelang ha ka temple mana jing kenya hublei dalapek sauneru bula dei ban yarap yo thi nongsa bahap ti jung kinong to lapek uneru ka do nu mau ien sawan ki wei pat la yo Dadam wan uneu nong Samaria ban pen kabot unen jen layak nong shiba nila bandon hage church position tamba ka donut jingi ka kalong mau ngim don kita ka compassion am tagi lasol teng lasop yang ida kita ki jangkup nyam ki nyibun kam hare ka donut ka smoke khai ki wei pat ngim don ki khon ke jong blai Wesley duel duai ong Lord give me tears when I pray it duai Kasam sis par phun reu ko bong ta wa bet ha ga jing jau mat yo ot ga jing kemen bu rat sai gi rong ko ji song keu ke jing duai jing kem nong ga le no e la ding yang phi gi la ji duai man ka met mat na ko wi ka por ka wi ka pon ta gi men sing gi bu don ta ka ri ka nong ba ublen jel ka khui phi nang yai duai yai na scam what up ba ki wei pat yo what should I command long bla tem ko det i kita ki ba song suk ha seon an pule amos lenong kawan rio
Kordet ye kita iba song suk haseyon bat kita iba smos kem haulum Samaria. Kiba donam na kiba kongsan jong ki jaj ben riu. Ha kiba ka ying Israel kawan. Ngap. Wong kordet. Nang ta tu ya hadukal ne bat tu khmi bat nang ta tu lek haduk hamat ba. Onda kumta le hiar syagat jong ki Filistia hatu ka khambha ban yakine ki hima lane ki put hima jong ki kham jong ban ya ka put hima jong phi ba penjengai ka sngi ka sneu bat ki ba penwan hajan ya ka jing syong ka jing le jubor ki ba thia ha ka jing thia baniat hati sngam ne fikule ki ba kerbet le ha ka palong ki ba bam ki khon lang brot ka ken hun ki khon masi na padang ki sem ki ba roi ki jing roi ba thala ki sur ki bela ki ba thau ya le ki jing tam ba thamai ku mu debet sngam dapat ya ki liang baro ka ba sabar ane rabiang lot Tia aru jing tia beniat hati ane harai dapat pat kimar jan jongi hang ne kumno kilong ke Manipur ai ngoyo blai bang lai duai ne ke Manipur wat ngos ngai ibarwai oh lakmen hai le de kumbo ka jing roi ngutna jong debet nang ta ban riu kibadi wan na ka khuri he kisle ele de jing sle ba bahatam hanrei kim ngosi namar ka jing jenjaru Joseph ngap kim ngosi nda pule ha ka waina ki version ka ong ba ha kim ngosi mar ka jing they don't care about the ruin of the nation kim khuslai ele de talabiang da jot pat ngi skit ba mar jan ngi jangi ngim khuslai ero em kumbalong u Joseph Tao hak tu bau kim khuslai ya ka jing ngap Henry kim ngosi namar ka jing jenjar u Joseph ngong fi udai para wakat uai na kitu ki men hari udon u Ruben batmu da ka babahaban palai em u Joseph ngirung idon men u Jisu ban palai em yang i wadon ka jing tmu ka ba na ka ban ta jangi ban pen em atiangi Ong bangi lalai emil dengi song suk hasean labiang em ka jing bishar ka jong blai kan wan plalai yo ai ngoi blai bangi don uwe pat takten ka jong blai ka ong komno ka khat wei probe at phusau khat wei shu ka ong komno to pelaj kita wedang rong no sya ka jing yap bat ya kita ka bla jan sya panyap to sumar bamen khang no haleluya ko ki khon ka jong blai U Jisu uklam fail hake pressure na do ba wan na bening seperti la wan hake new la san kum ubreu la pensya ya u mas ndap baptisu la pensya ya u ha sau phos ngi sau khomit la sa jing et usoi tan lawan pensya ya u la pressure ya u ban bam ban le kamba ban ha hare ula job If you fail under pressure, Jesus kan fail lagi dengan pressure ke jeng pressure ke pop ke jeng setan. Kad budang doan nak percaya. Dan nak kadau lalong ka jeng pelaj kita badang sang rong no sia ka jeng yap. Adam bat ke im ke lele pop ke lalong ka jeng tem yang ke jaj beri waro ka percaya. Hari Jesus lalong ka jeng pelaj yang abadi fikir ki khon ke jeng oblai. Apa dan ke pressure simla fail no, simla kelon no. Uyang scam ban pelaj yang abadi fi. Badai nak kadang ngidon ngilong kum ne kum ngilong dai ke ibu Jisu ule ukram feel like the pressure hakapor lay lami ulasya sempat lah sini ula dona kepergat sama ni itip ya kata long bula duai hantu pas ep dekat senam ngitip pad ka jingwat ke start ki doktor wa le research ki ong ba ubri was ep dekat senam dai ki bula pressure you haka spirit soul and body dalam kamta kimla ban sep dekat senam hang neu Jisu la pressure una baru am sngo long shu ngan le kum no try ngan len no kita ka jingre jang abat me ngan le kum no kini ke jinge ki wan la pressure han re try ka mon jong me kan long doang try la da memon ai ka ka khuri kan lek no nanga hari om kum bangang amon tang ban yo ban pelaj la dangi thajan ke sngi ke jing bishar ka bor jungi ka long ka baret ka bor ke jo Jisu kam simret ap deng jungi jinge klem len no pendekut ai ke jingi dai bad ulai ubat scam ulalong ka jing pelaj yang abadi phi ya ka perthai baro ka wai enak kada u Jisu la job ke pressure
perget sama ni ulah duai. Ijingile kiwan. Pressure kiwan. Petrus wala kular ban longlem badu Jisu ban yapru namaru Jisu. Hanrain lawan kita ki pressure. Ndlayo iya kita ki sipai Rom ki bawan ringkat ki sum ki sti. La syaptim. Kan badang yalam yu Jisu ka yeng bishar rang ba leng do. Isyakri kan tejeng rang ba leng do kila keli. Petrus mameru memdai mangaju iya meman kapor ba medan hakti kejat ringkat ban une usyakri jong yu Jisu. Ngap. Yesi nangam don hakto kapor daga jingdom ngap mapai ong apiet ke sentur. Barbala tiang palat yo syakem. Lakli sakawai ru ngam itu lakli sakawai ru mamerum dai we nik nong baju ya lam dai nong Nasaret yu ngam itu khele chatai ulalen hakapor badan kamtam ulai yu Jisu ula supet yu Jisu na jengai haleluya but kai was ngau tanat oki khon ke jong blai ban dang pulih naga gospel ke jong Yohanes kal nong ka ar phowe ter hang tolong bahadin jo ka jimipat ka jong Jisu kamipat ulami pau ha kitu kisenran ha ka duriau Tiberias kat bagi dang yetong dok ha ulalek ban ye kendo yake Petrus udon lang dang khwai Petrus la du jingkermen hadin ka jingyap Jisu long ngaru ngan lek khwai ngan lek tong dok ha no kamut lek phabiang sabarim ngan em yang katu ka jingyam gabarim la du jingkermen bon lidar jingi balik kamba katu mentau layap teng le Yusu ladu jingkermen rai hadian juga jingmipat ke jong Jisu agar surut ke duriau Tiberias lai bani kendo laong bau Petrus su dang hakaliam balik tong dokha ulah tip nau Yohanes bau ang are udah Jisu pleng balawan mipau Petrus te mas tip udah Jisu namar balalen yu Jisu kapor badan kamtam nang tanah liang lano bum shom namar baleranya kapor badan kamtam ngalalen yu Jisu mentang amnut su bani kendo ngam so hari ngi ibe kai bu Jisu le uklam pe yu Petrus de jisha padram lada dei manga mangi segi brio ki digisngi ladang imla ban yarap lakerpat ingi bengin yarap kapor bodon kamtam segi baik sindrong te mete klen la thang juat la ba hari Jisu dalam mipat ulai ban ya kendo yu Petrus medang iet memeyang ha Petrus ningkong ong te ngan lek kumno desi ha la perkat bu lalen yu Jisu mas nong degi senran bu de Jisu ba miak tu kan ha rut driau Tiberias Petrus la no ila de shaum man buri ila de la perkat ba manga tengam long shu trau Jisu te la dep kentaj yang ngam long shu hakatim ka jongo namar kapor bodon kamtam ngam la ban yarap mentali ten la su ko pertengan le Yusu ngam sha khot shu hari Jisu saya sempat khot Petrus wan dang iya janga oi ku troanya iya jeme medang iya janga bani kini oi ku troanya tip medang iya memi kini memi ku troy metip yake ibaro tu besai kilang berat jama Jisu dia juga jingmi pad sem pendam yu Petrus ke jing ibeng hari restore pad yo mangiru ko ki khon ke jong blai don kapor hawa u blai don kam tam ngi ngila sentuit no ngila sha pressure kata kapop ngila rem no kapop kala yu ho yangi hari ke ngi u blai kul hi Jisu kul le ledah pidang ie janga yeng pan ngan restore pa dia phi ki khon ke jong blai yeng pat u Jisu restore pa yangi ki khon ke jong blai don pleng ju phi kapor bodon kam tam ke bau blai u pej ba phin ai ka buram shu u suitan ru pej dese kumno hak jing long samla phiru phila betuit no usitan ulayo ka jing job ka buram na ka jing job phi blai la do lengong si bahak ka sngi u blain pen thamai pat ya phi la da phi ong trai dese men suang ngalalen ngasit rehem ku malong Petrus hanrei ngalalen ka don ka por ki jing e ki pressure ki wan ngalalen ngalapej emena jingai trai men tanga kwa patมันคดยังไงหากทีมก็จงไม่มันรีสโตร์ปัดยังไงก็กี่คนก็จงเลยก็ได้ก็จงคดยังไงบินลองคลายเป็นก็จงแห่เลสงงดอนเป็นจงพีก็เวลาก็ล้นโน่หากตะกี้เพรสเชอร์กี่บ่วันหากตะกี้บอร์ดกี่บ่วันหากจงเอ็มจงพีกุมบ่เปโตรสลองอุจิสูก็ลีฟิดังเอ็ดนี่เอง
La dame mamiyay ne o Jesus Petrus ngate ngalong bayay ne. Mamiyay ne Petrus ngatip mamiyay ne hari nga na kamantawan palah iman sim ke bakodor ngan haban yay ne. Ulalong ka jingker ku kumong Paul si Timothy. La danging Isak ibom yay ne. U Jesus ulong bayay ne. U Petrus yay ne. Badu Jisu bela kular iktir ke batiang bandar kat badu Jisu ke jing hari yai de sho urai Jisu dang yai ne ber ke jing ya obat ban khot biang ban restore pat yo haleluya to pelaj kita besar rong no sya ke jing yap menungi pelaj kita besar rong no clear le de kumnungi pelaj dan pergi pelaj iki we Yes, lock again pen yang try Jesu ki badwai ki bale lagi jong ki kam teng pi ai ki jing ai ngo katar ko long ka pi la le nam ta ka jing yar ka gospel le iki ba wat shulong ta ki nong pet ban shushan ya ha ki wei ban shulong ta ki nong wan je seng ko balong gitu rang ba ling do ta ki levi andai i ki thi pat ki badon ki badai ban perlaj ka do nut mau hon de ki wei ki niap ai ka do nut jing ka nong ko ba jam pai pen pra trai nong ka ba weng kita ka donut mau ai ka donut to dedi kita ka bisong stok hasean to dedi kita ka bisong stok hasean we testimony berit wa bani thu dei ba mga kwa buram melade henry ngi kum ka family ngi judwai try pen ya ka snong ka dong ka bangi song iki marjan ke mapa pen try pen ngi kwa ki marjan mapa ki ngai ka snong ka thau ka rindia ka pathai bra ko kan yo bat ngi judwai man ka por u tran pen ki marjan marpa ki bahaya ngasem ka jingi man la ka singi judwai bat hakoi kum ba shisnem dunai menta hakoi ka singi ban nga juset ka haying jonga kam lai skuti nga set ni sa tema po darbar hall darbar hall hangta ke parking ki snong bra khoj basa ti jaka no snong ki parking hangta dengar mensuang set aku ke jaka hari nomor bat skuti jonga la pendan kam na du khon jong kan jonga ba pek iki kam gi pat tang tham set chu de la dap ta ke jaka ka rim ga bangar penyang skuti bo jaka de hadin la ka tu kan ngalawat jaka penyang skuti miok chu na la ya kerpat no tau ba pek ya ka parking hang ta ko snong long te ba du dap chu ite mlaj chu te ba du ni la yung ong to se da yung kanatang man yung tambakan don hang ner la biang to ba du na kam ta jong phi don la set hang ta sipor si benai tam e shua bo niap ya kren aja kari yang te hang ta nda ko igas ngi ngai e ngalai se skuti nang ta ngai te ki khon ong ta phile ayo ngalai kai ipai le tre em idon ha yeng o balai kum time le tre em isitom galek kendu balai ong sitom bana badai ka last stage kansa beri bom jutep busulong niam jutep ban padyang trajiso adon hu chunga ka ki khon san ngot ki dang yeret dai ban yaslok ban duai ban pentikna ya kan chim jengu padyang trajiso yaslok man kamit ban duai ban lalek antu dan kena ki wei ki parlok mensyua bompot padyang trai dei bakit kam seng bahlang mensyua awan ki wei parlok bompot tep trai ki parlok ben lalek ong pen duai no long jing duai yaslok gak jong blei nga ai lok chung ban pulei gak tin ka jong blei bakata ko amta pen scam yo bat hadien la ka tu kan ha ka wei na ka singi blei ndang la lek chu muai la phun nga la ong ba i tai bai bai yo i la klat la ra ya ka ta singi bon klat la ra man step la ra sa hospital bat dalam belas surat hospital lagi siang kuat lek ikut ke bahayang lara yu sibil ban la poya sibil katu kat ni kenta suwa bau niap long bau lak pliet ikata ka oksigen itai parai itu ingai da jaumat diong ngas ngokomen bai idani la pliet ikata oksigen ila ong ngam ting su mental la dang ayap ru ngala padiang yu trajiso haleluya ko ki khon ki jong blai Koki khon ke jong blai kum no ni don em ka compassion tagi men sim ke bakodor la dangi shui ki ni marjan ma pa hatung shu pet nyong e ka mat yap dangi duai nang ta jong ke une
Aklemat wa khadu. Ang bula plit kita ka oksigen bar ang amting sul lang ayat. Ang dawan ki pastor berbado sa Aisyah. Nang tat. Ngong ipi itay para gitu iyang. Ong ipi. Ba, kaktin ka jong blay proverb na maklangar fupra. Ong ba. Ubang manu phedyap habam don babe yo. Hanrei ubahok usulur ko musing. Ki khon ke jong blai ubahok usulur ko musing ubriu baslur ngamong dei ubriu baslur ban yasho briu ubriu baslur tamak perthai dei ubriu bandot ban face ga jingyap bola padiang yo try jesu ko ki khon ke jong blai ka jingyap ki sngi ka long bom tikna ki bakraw batri ki yap ki khlung ki khna ki yap dang menen ni pule ko khung ni ki youtube bagi tu khna bi jirwa station stan ni ba biang rendang ki jaga jingyap ka ying ka bagi syong kala tuha Ông sư bà, bà nhìn lòng cái seluruh hadu kasih ke jingyap, pediang yang utara Yesus kumnong pen em ya suk, waduh, pen lòng cái seluruh kumusing, pen om cep tiang wan dawan ke jingyap bro, haleluya, pediang yang utara Yesus, pediang yang utara Yesus, pediang yang utara Yesus, what I down, I ngồi yêu blay, mà cái yêu Yesus là lệ, semula thayan cái sini jong cái pressure cái jingyap cái wan cái jingyam jong ho. They don preng jong ki bla kelon no ki bla sedang men uthaj ka jeng dei jeng utrai pelih ka gesni idang ie em yang understood pa phi ngelai ban jeng lang ki khun ki jong blai la da ngau thu ngelai ban jeng lang ngelai ban ai ngau lang utrai la da ngau thu ba le se men shwa phi utrai hrei hadin phla suki menta ki ai jong na ka pap ki la kan oi phi kum kan oi yaw samson men shwa phi khlan phi le kambak Ilai ke rai menta flas dang ban sun tu no da ka jinget ka jinget ki duai show blai ka sngi ublai don ka sngi ban restore pat pan ma phai show blai la da dan preng ki ki pang ngini duai na kam ta jong phi ublai pan khia on lai ki kamba tam ban ning kong don kam show ka jing khia ha ka man sem ka jong phi ka ba kham kor dor tam prang ngini ban ai ngo lang yu troi duai ngam la ban wan ban buk ti phi duai ba phi simet ki ba don ka jaka ba ublai restore ban thamai pat man shwa phi thai phi luai phi long ning kong le se kong petros ka kular ka hari hadin sugi fi jingai pat kadika sngi ai ublen pen thamai pat indai ngilai banduai haleluya terang wan khmat jame ko pa kadika sngi ni ai ngo na ma kadika sngi ko pa blai jaga ban me khot yangi ko tra blai begin nom la ko tra blai ban le thai le luat ko tra ki sngi ke ba ko dot tham ko tra blai ki sngi ke ba ki sngi ke jinjar ko tra pen khlan yangi ko tra wei pe wei ki ba ngai ko tra blai tra la dan pen jangi ko tra blai jaga tra ki ba men shwa ko tra ngila ya ban me ko tra blai jaga hari namar ke pressure ke jingek ke jitan jo ko tra blai ngila feel no ko tra ngila e no yame ka kam ka jame ko tra blai ngem ya ine hame ko tra blai nga dwai ka sngi ko tra me restore pat yangi ko tra blai jaga ngi phai pat shame ko tra blai jaga tra ya blai pen thamai pat ya ka jingre ka jingi bat me ko tra blai ken mau ki khun samla ke rang ba ki long ka me ki long pai wei pe me ki banget ko tra pen khlan ya ka jingre ka jingi bat me ko tra haru ka sngi ka jingwan ka jame ko tra o ngi ai ngo ime tra jisu ka ai ba me mela le ko trai wada pleng jing pressure ko tra blai ki jing pensai ki jing tan ju ko tra blai ba ko do janga trai mela yai ne ko tra blai janga ha ka bor ka jame ko tra blai janga trai ban palat yangi ko tra blai ba ko do janga na ka ta dudak ding ko tra je sa ba ko do janga nga doan ta ki ba ngai udan ka sngi ko tra blai ker khui ki ko trai restore pan thamai pat ko tra blai janga trai pan khlan pa ki ko trai ki ba plot ki ba swai ko tra blai janga trai ki ba len no imi ki ba phai din no ko trai ki ba khriat ki ba pja ko tra blai restore padi ki ko trai ken mat padi ka jingit kan ki sai sen pat ko tra blai janga kumalong petros ko tra blai bola mat padi ka jingit ka jame ko tra blai klem da thoi ka jingduna ka jing plot ka jingu ko tra blai trai ma meru ko trai yangi wei pai wei ko tra jesu wa ko ro janga trai ya blai pen thamai yangi ko pa trai nga dwain ta ki ba ngai ki ba pang ki ba khrau ko tra blai melong na pan khia ko tra blai ka jingyap ka jome ka ding khna ko tra blai ka long ko trai ka dor ka ko do tam yangi ko tra blai bengin mat ko trai ka jing pan khia ko tra blai pen khia ko trai blai doktor dal ko tra blai pen khia ko tra blai jangat roi kong sida ko trai prestemara ko tra blai pen khia ko tra blai dio plantina sangshai ko trai pen khia ya bar ki banget ki khun ki jame ko pa blai jangat trai ya blai janga blai pen khia ki ko tra blai janga trai jesu long balak kar khui ka kete ba khu jame ko trai nyash me ka buram ka jingu ko pa nilai phai ne ka jagan ka jing ko blai ka jame ko pa yang ka bangu ka jingi ko tra blai ka buram ka jingu ni ai shame ko pa deng jesu ni duai amen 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 iti nagapor usa German
tu beli sibun elder ku bod khar ya ka chin ko jong bagi wa sama teng changi tu ya wai no bat pedeng ya jing ku jong try hagaba wai no tu ai ba ga jing it ba jing me bele bo pa jing ba beneng ga jing ai ga jong just kus bo try la ma ga jing slok ba thiang ba pen tingen ga ba pen shat bor ga jong man se ma khoi kini lai hawe gan shang dap kara hai pedeng jong ki khon ga jong try gi badan ga ni ga chaka lembat ki khon ga jong try gi badan ga leng sau dong ga pathai menta bat chedu gi bom chu khon Amen. Tungin nong lai sien ngi ie jeme a try way ar lai ngi ie jeme a try ngi ie jeme a try ngi ie jeme a try. Toblen ker khui pi leit sok.